Menteri jong ketenat kerep keryang ka Dr. Mezil Amprin Lingdo hadian kejingyo ya kejing ujor halor kejing sya ot kilo kinong rem hapo yudu menta kasi ka khat artrip jemang kalahiar hi daladi nak benta banlap ya kejing shisha halor kejing bai kendu kinong rem ya ka Dr. Amprin lasenran lang do meli kinong rem ubadeiru presiden ka Voice of the People Party uba Arden Mila Baseomai lembat uba adel ba nongrum ubadei meli ka not chlong lor ki wedi ki he officer Pin pentip syangi ladadon manu-manu ki baat Tela dadan ki balik klema koru pentip nginum syak mangi ko bakan don gaji stu jumut badru nganget ba kini ki pulit sim bunsin ki don hang ni ki persyang ban ujor haki yo don menu-menu ki balik palat ye ki pangilai penbet tela da pisko ba kita ki pentip syangi ba ngingem ko asu lo pai ba nong rep on ma de gaji un shot kamar nga haba ngalik thiet khau nadukan si Berni makam paot tu Berni ngapti lang Berni bade te kumno nin ot ya kata ka pulo ot ya kata ka syang ot ya kata ka plastik kam desu ot nang ni sama ka ebi gamane yong ba uta u hiar dala de tap men tikinong rep kim lap le kam de ka jinge tikinong rep ka syong ga jing start jong kinong thiet ken ban thiet hagador ka kumno ki kamna ko tang nomor katan si ot no ko subu jarang khat sisin kala balong kumta kamna malaga singi kapag jing ot kalau malaga singi kamna balong kumta tinamar kata kata pis dire balong kinong thiet ki basta bat kinong diru ki basta daga jing sting mo di tanga jing tumu ko jing him ko ai rem him don da ko pat ka jing tumu bangi wanang ni dai ka ai bangi ni ongin yeng ta ju pi pai ba isutrat ba nagaliang jing menteri khop lang ni bani don benta laringi tri kan kom don jing ka balaban kalau an yeng khmat jing nagaliang ki nongdi nagaliang ki nongdi kadai bendon ka jing jan kadai bendon ka jing songi kadai bendon ka jing tri ka ba nginu mele syutia kan badai tang hadu menin basang man kitia ban penduk dia kata ka 8 kilo resi nomor bangi nila penbait banwan mata kasni ting yo brom no barden ni ko amprin wan lupa menin dai ka to berkom pentumar upai bang ni mana ngi bangin ko brom meledi ndai ni sofia ya kecing ka jing aku akan pinti kena ba enam dai su mono ki bande ben nongrap ba bagi nongrap kim dai ben supori ki nongri ya ki nongri kata ngari kubor bagi ko akan persoi ki baru sardono koi ka komiti ka barit ka interim komiti ka bangin syano mando ka bai paim ki menteri mangi ki MLA bat kinongdi hangi dia syomno ni apa yang kata kabil ka bakre ka KGDC nang hakadihi habin bagyong inwan sini niyo kadiktit padan ka kabil ingin ya syomlang ingin ya petang kajing tumu jongi kadai wan man ben ya kinongre tanga kadai kajing tumu jongi batikin mo pitpiang pagkakamay kakaji jokhi nang ni syakmat kanang kiyong irat ladadon jing one artatin one sa secretariat ngin ya keren bakti siya Ini bahkan ni kam desu kam kabadang sedang mentah menne nakaliang jok office jong iru ngimdei bang isu klifti nadu senam arajar kat kenda ngi lapen mi ya notification bakan nom don isu bajik 8 kilo hang ni ko yodo habab hi ot ru berlait chwa ya ki kho ya ki berni hang ta sathau ya ki kho la ka jong ki berni la ka jong ya ki johor kapen bura la ka jong te hadian katu kan notification nakaliang jongi nadu arajar khat kenda hedu menta ni klem yo asu nunu jungu jor te nakaliang jongi isu i ba social media nakaliang jong ka seng health farmer union dilali kendu minister te kilawan kendu yang aru office jonga danga keli naki kyong ba ni klem pale ya yudo kade po yo boy rembang bagadon kata ka jingot kilo ita kising di kata geng balong ba teng dong kipen longo ke nyangi badan hapo ka suki baru ban suken keno be ba tang ka yudo mamaman ka po nadu araja ka kendai du mantang klem yo suken no komplain haba ye dei bagani ko 8 kilo kade be tang na manta nongrap nong khayi haba ladang ka jing yo stu jingbot haba deng ki nongrap bat ki nong khayi ngim da dei hante bangin ya wan hapo haba deng jongki teng nilai selok baki nong kai baki nong rap bubun sini ki ong ba ki don ki middleman ki ong ba ki marap ki poi hang ni po yodo tang kumba 100% shwa baken poi po yodo ki ladon lupa kita ki brio ki panapa ki balapat kali sitang lenti hang ta ki
babun kila yot kilo pasabar hapo yodu jongi nadu arja kanda hidu menta kamdon su kata kanunu jingot kilo tena nakaliang jonga nganum sim ya kapor ngai kuble piparo sen sesisien kuble sibun kuble sejarngo dia sakawai nakaliang jongiru gemdei ba ngisong buktu gila ya sengapi ya kaliang bawan ut kinongrap dia akan dia puari nakaliang jongiru nakaliang kehima baru hilayo ihi ba hajitu kisnam pie shong ya ji pokal air hapo kasni tina kaliang jungiru umdei bangi lebenya pi pe menta hilai sna e kani kasiet ba hangni hapo kan shong ki wholesale pada dep shalor kan ki retail menswa ki wholesale ki shong hangni tang hapo sipaje hadian kata ki wan shong ki retailer temanta ngin Ikwa ki wholesale kin yo ban shong boro sisngi baru ki retail kin yo shong boro sisngi ti haju kapor nakaliang jok hima meliam ngilap ban kre ya kani memorandum ban achi minister nakabanta ban yo snaya ka cold storage ban persuk ya kini kinongrap ani po yo nakaliang ba arden mila baseo moi habakren hakjialang bakinong di nong thiet hayo kimdei ban kwas par ha rei kidei bandan kejite lang nakabanta ka jingbha jong baro lang kanlong ka babakla bangin ong bakam don ka jingot kilo kanlong ka babakla sibun bangin ong bakam don ka jingot kilo dein mar badon baki sawan hiar manin na council ban pensange deinam dein Kadai. ka jingwan ka jongki lese ka dei hadin baki iba kilate penginwan mangi menta kasi kandengi ka program bangin ada penbek lupa ngiwan bat bani kendu iginong rep ngilayo sngo unong thiet ru umuncur bakadon ka jingong langyong ka klemi na kalyang jungi kami na unong thiet ba unong di ba mla len mla laj ha ka kam khai pateng ba ibut udani bole to bole sukor henrengi la kren ka jingkren banang ni smart tong ini khai da ka ba hok ma bat kita ki nong rep ru kin le hok bat kita ki nong di ru kinong thiet kin le hok kata ka di ka baning kong shwa ka ba ngin sedang ban nagaleng ka jingi baling ong kamdon an ban ot 10 kilo kajingat 10 kilo kade kajingat kabla ot palat put banong ba kamdon shu kalong ba bakala tenadu menta ka sini nadu lasai kamdei shu bandon kamdei bandon badru pandalawan kata ka jing penbek na kalyang ka sorkat khnang ba kata ka rukome penbek ka jingi kanlong nakam ta ki nong di banam ta ki nong thit kumju kamdei ban ne sha liang yenu no telara kadan ka jing pamile syukor na baro ar kan baik-baik tenda ya beri umar ngathang ngim dedon kam ban pensong nung rim umar na kata ka song bangi song ni banang ba otno 10 kilo nomor ba umar umbha kata te lese kamlong kalinti ke baik nomor mla ban ong ba pin kesan ye ka jing ot ye kini ki jing song pin duduk ke pulo ka borni ka shang kabadon kam kalong ba haba phiakot kinong thiet kidi ben thiet aba kipan udor mar uba biang uba paka phi suthu kum no bani di kadi ke jingi di thiet ngimla ban batai lut mangi hang ni ka songa ke jing start ju phi kinong rep kinong thiet ki thiet mar kum no ka songa jing start nong thiet mo ladanga nga thiet babi tengah sya syukor ne ranga di kinong thiet ka start lada phi pon di men tai nga phi adu mar uba pot la sang no phi beli pon di mar rano no mar phi sim no ni psa kata kan ke de benlong melapat ban subuh ya kata ot kilo tang nomor kata lada lap yu mar bomlong pen phaino kinong thiet sek dan bat ngang la thiet ka dor ka barem phidi man umar ba ngathai ler ka sai ka ko me kren ni khana ka tin ka thliet ha ka kam khai kan mi ke ne ke tamatang goi ka basahi kalong bangim po asu bagandon ka jing ot kilo habakren bat kilap thai kubor nakaliang CM ka hima meliam upa EMI na manik CM ulai thu ban nakaliang jong ka hima kalayo ban IT da ka dor khas cha ka menteri sarkar nakabanta ban snai ka cold storage khnang ban yo ban bu ikijur nakaliang jong i ka hima ti hadian mangila yu ilang ba ki lat social media ti bakadon kata jing ot kilo hani po yodo tikat kum kan notification ka bangi lapan mi ahus nam araja kat andai ngila ka do shahi ruang tu ba kabay de bat 4 kilo panakaliang jong ki nongrap ki de ban pelat na swala ka jong kum ki berni ki kho nang ta kum ta ter ki jing thau bat hadian kata pelat ki mar la ka jong hadian kata thau betang ki kriya ki berni batru panomdan kanu ka jing 4 kilo te hadian mangi la yo ban shong ya konsol lang bat kinong khayi ba kumju bat kinong rap tingi syamba kani ka kamde ka jing 4 kilo gi ba entah ma buki ot kon bor kade ka jing ya susu jing mat apa dang kinong rap bat kinong khayi te haba nakaliang jongki
kam don ka jing stu jumut nyimdei tham ken bangin long bangin tuklar thani kam jongki ba jadi bat ki man kasngi di nakaliang jongi nadu araja khandai pala penmi to notification klam yo shu kuno ka jing ujuan di habai dei ba ka jingwan jong minister ka dei ba keluar ka jing ujuan nakaliang jong ka health farmer union katu gani kinong rap ki pala kendu ya ko office jongi ba nakaliang jong iru hadian mangila kendu lang bat itu digi om ka jingot kilo klempot wan po yodo kade kiwan ki yo jing tip bakadon ka jingot kilo po yo suwe gi yo di nakaliang ka council ru kala simkhia gani ka kam di hadian mangila yo ban ya konsol lang di sawan lang nakaliang juni la simbe karai bakan nondon chuno jingot kilo baru gede tang jingot sto jimot apa dengka sorkar bat kunjuru apa dengka kinong rap bat kinong hai de sakawe nakwa banong ba kilayo jui ba nakaliang jong i siam bare mencuaru i doktor mukur i lawan yu pejat anne i gubernur i lawan yu pejat nakaliang ki bubun di menteri sorkar lawan yu pejat di Shuan kumto te bonsian hi bana kaliang jungi lagi pan nunggu jingera pro kila syukut no tengah in writing tinga karmen bahkan yang kenti meminta nak kaliang jungi ngila pa ya ke memorandum si minister ibadi pet ya ka karap karyan di bami insasim kia yang ni kam di tai te kombo ong ngai phi kata kadai be ka jingya stu jingmot apa dengki nongrap pat nong hai habai dei bang jingmot kulo nama nadu ka senam arjar hat khanda hadu gini ki singi bamtang kam yo shu no jing ujwa abai dei bakot kilo kam tamani po yodo am long hadien bangilai shong bat kinong rap bat kinong khayi ting ni sayo sngo ye kata kan nak bagidon kita ki beriau ki middleman ki ba kilong ki deng penkyang ye ki nong khayi ba kunju ro ki nong rap ba ki bunsin ki ong ba kamara po yodo ki poi tang kombasan persen bunsin suapan poi ki kali po angni po yo abat suara kita ki beriau ki middleman namar balai ngingin bante lakam yo ki ro ngingim dei besok namar balai itu ki debit ki bat tang surak kemdan dukan kemdan e po yo ti ki nong khayi badai yo hi nakaliang joka himangi lale e badon kami ngi ki mabelem ngat po jempet cikni jom susen ngi reso ya kana ki isi ke buta po jingram susi yang berom ke eksekutif komiti ke belasim kia ya ta jempet jembiang jom do ngi yo sibut ke jingram kat batuan pet kam judo ke jingram petali ke bang request dari kemulong benda kalau bangi kemelte ke jingwan joi minister berom ngila mun yo ya kana cold storage kan yarap sekali ya habide ke jingram jom rap kerpang ludu ye ko beta poru ngi nak nang kahima muliam ni airu ia kajeng mahami ki nei pa ki brio ki bolong ni menes kemat bagi lalong ki middleman habide ki middleman ki akhati ki middleman ni kini jot kilo ni pistom kuno bagi dukan dukan ni mata kadang ni ong bagi don ke jigi tri hak dan kilogram bagi kilogram ki mana be kemar hayo do hak bagi macam do kin hak kerang ban lai ya kata ku kata kajeng syak kan bagi Ka Menteri Ketenat Kerep Keriang habakren syakilat patai kubor kalapan pau ba kejingwan kejongka siudu kolong ba omdei bandan kejingsya ban ben jeng kinong rem bat habadon kejing e kala kerpa di kinong rem ban wani kendu e ka syas keterian Ngilayo ya ka memorandum ni paim ban wan lam ya ka weka cold storage facility ni kata ngi sing pet ngalayo jiktip bakadon kata ka kenjabil ka bakila penkre na kaliang jong ke district council hau hajar kuwei ngam ken mau syuk katarik de dang pha reminder biang se DCA menhakane hau lai tarik unai me tingin saya form ka kenja committee hakabak irang ba Arden MLA bat irang ba Adelbert MLA bat nga ngin sa sim na kaliang ginong rep iwe ngin sim na kaliang ISM kawe na ISM kawe le sige menteri na mano ngin ya puli ya kata kebil ke baki krek baki ngin ya ai jingmot bat ladang yo I bakadang don ke jing don kampan bangin nang penklan syusyo sana ka sorkar ngin le ya kata ru ngide ban ketmau kuwe kiyau ki hat hari kasi jentia ki judei hi kiyau ki bapenya ka TSM ka hima ka district council ngiburom ya kata namar kidei maki ki belum try kiyau rengi na kaliang kasorkar ngin sa form pat kibai pat ki kenja guidelines lani ka kenja jing ai jing mod kumno pade ban pet ba
kadon ka lenti pedeng kaban yada ya ka hok jong unong rem yada ya ka hok jong unong di bat ya ka hok pa jong unong ti tinga nakaliang ka jonga nga ko ai ko le yi ba arden ba Albert Isiem ki menteri ko bala pelaj por ban wan hakan ke jingelang bat ngin sia kenduk biang hadin shibnai shiteng na ka benta kani kakam bat ngala ai ledi ya kata ka deadline shibnai shiteng ti hakani ka yau delang pilayok snow ka jinglap kolong kamdi kinong rep ru laong hangtei badon kilang yong kinong deru laong hangtei badon kilang yong ti kapamut ba kibaya thiet ubade unong rep kadon kundet kata kajing hap ya penbet namar hang ni kampat don kata ke segregation nani kajing ya weng na ki pulo ne ki borni bat ban shim ya ki mar ki bawan na bo ki per ban sat bahaya ki ban penrikhiang bahaya ki ban pet baki bajab ki basniu ki mia khlek lang ba ubobha tina kata kadaw na du ka por man swanga sumutun mga imat na kata kadaw kadon kata ka traditional practice naman umla ban moromot lang ya baro ti kajing syam jonga hang teiru kalong ba na ka fan ka baay ka sarkar arklor ya ka hima lathaw ya ka building hang tei hakaba ki retailers bat ki wholesalers ila bandon yo boro shisngi jong ka jingdon jong ka yo om kumenta hakaba ki wholesalers kin shong hadu kata baji ki retailers pat kin shong hadu kata baji ngin thau ngin penbha ka nakaliang ka jong isim ilale kata nang takipan saya kata ka cold storage nang bakimar bam ki bala ban smiu kloy la ban tap kata ka cold storage ngilaong epi ki babon ki scheme ke ngiwan ra ban yalap ya ka packing room marketing and packaging ya kita ki goods jong kini shi number sosa ubawan na kata kacaka udi bendon la ka jong ka label Brisbane ubawan nang tau udi bendon la ka jong ka label nang ba kani ka labeling ka ayaki kata ka unique selling price USP kaban yarap yakini ban yo kador ka bakhamba kata kadai ka jingyo i jonga mentakasngi ngayos ngru ba kata ka 8 kilo hang ni kam don shu kadang don penban satai sapo boy rembong stand nakabenta ka jingya di atit ya u in ya kataru ngin sia le jurut bat minum sya shu bakarja Ungdang mentan piong bakidon bakilang yong hangtei. Pila kay karul jong ki. Mga ngamday langyong, ne ngamong mga badon langyong, ngiyos ngaw hangtay badon kita gilangyong. Tingin saya wajib tip kay naman kamday yang aban shu. Take for granted kilangyong gidi kita. Nrei katay kaday kabami nakakantin jong kinong rep, jong kinong di. Di la keren uway na nong rep, la keren uway na nong di. Pilayos ngaw pada sa ikiniki, retailers ru ki ong kumno. Ti hap ya pek tiang ya bata.